15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Kakasi Students Union KSU Nehu Unit Haka Katsantrik Ujamang Arja Arpanrio, Kalaliban Kendo yo Professor Sumar bin Umdor, Vice Chancellor ka Northeastern Hills University, Manikren Halor ka 4th year syllabus and postgraduate katkum ke NEP 2020. Haba kren chikilat pathai khu bor na kalyang ka samla iba corridor Marwen, General Secretary kalaong, bahadu menta na kalyang ka Nehu kampat pinmi ya ka syllabus, na kabenta ka 7 but 8 semester kala bo jing e ki samla, kiban pindap ya ka 6 semester bat kumta kala kirpat be kidiban pinstat no yakini ka kam kala ong bana kalyang upro vice chancellor la kular ban shim khia bat ban ra yakini ka mat haka academic council na lo kata kala ong ru ba kala panjing pen shai ru ba Nehu kala la ni e man pin biang e ka course PG ka ba shi snem haka ba na kalyang upro vice chancellor la ong ba yakini ka mat ru unsara haka academic council te ngilawan ban bui atli mat ki bangi wan ra hak mat jungi kan kong kalong ba na banda kan ni ka 4th year kan ni ka 7 and 8 semester syllabus ba wat haduk mentaro ki kimpat don ni kata ka syllabus jong kan ni ka 7 and 8 semester te na kaleng jungi ngila bu mat jungi ba ina ka ngikwa ba kan penstat ya kan ni ka jungi pendidikan aja kan ni ka syllabus ma wan menta ki kini kena ki bala dan ka final dia kan ni ka 6 semester ki ban sadep ka exam joki ha ubnai June te kala long ka ek ka ba kham kongsan ka ba kham kerke ba wat du mentaro kimpat la bat biang te halor kan ni na ka jing pinsyai ka jong i kalong ba kin saya le kham stat bat na kaleng jong i ru kin sa ong ba leng joka academic council kin sawan ra kan ni bat kini kita yo ki ban sawan hi kin sa la ban pensyai syuk na kaleng joka university halor kata te kani ka amat ba arpat kadi na benta kani ka hato kani hu kalala an ban penbiang kata ka 1 year PG course nomor katkum ka NEP ka ong shai ba kino ki khana ki bala ban pendep ya kani ka 4 years mo kani ka 4 years course ka bade with honors tani with honors with research te kani ka 4th year pade ha kitu ki khana ki bala ban pendep ya kani ka 4th year kilala ban 1 year kani ka 1 year PG course te hana kaleng jungi ki li shai ba hato kani hu kalala an ban penbiang ya halor kata te nakaleng jong ka university kilaang ba halor kan ni ka benta nakaleng jong kiro kade ka ek bala kham kongsan ban pet china mar ba ki khna kidan por stang shis nam ban pendap ya ka jipuli ka jong ki but ban continue ya kan ni ka PG course kan ni ka master mo ko bade tang shis nam te ki halor kan ni ka kamar ro kila pen shai ba kin sapet bat kin sa ya ra hapo ka academic council bat kumjuro hakiwi ki ba la ban pentikna te nakalin jong kani ro ni ong shai ngikli I ba hato sa kani ka hapok NEP pensyai sa baro ba kidon ki khana ki ba dang long confuse mo ba kila lada kila ban pendep ya kani ka 1 year course katkum ka NEP ki ong ba lada ki khana kila ban pendep ya ka 1 year kila ban yo ya ka certificate but hakatu ka bari jing yo jong ki ya ka certificate ro kila la ban sange syai ka jing pulih ba pendep yang hadin tambahkan ni ka jing pendep jong ki ro ka di bende hapok news nam te hadin katu pade ngil ong ba kitu ki balala ban pendap ya ka arsnem pade kila ban yo ya kan ka diploma certificate te bat sakawero kitu ki bala ban pendap ya ka license pat kin yo ya ka degree jongki bat kitu ki bala ban let ya kan ka food ya pat kan ni kalong ka bakham kongsan shu ka ban let food ya namar hadu menta ni yo I bat yo ro ka jing tep ba bon ki college ki ba affiliate ko kan hu kimpat la ban le ya kata ka nomor kedan atli ki benta kata ka we ka deka food year with honors but ka we ka deka food years honors with research te kan ka honors but de kino ki khana ki la ban le ban continue ya kan ka food year henry ha ka ba ya de but kan ka food year honors with research kan ni pade ki de tang ki khana ki ba yo ya ka 75% te halor kani ro kani ka food ya nagalien jong bangi akran ha abad is umdoro I provinsi jongi I ong shai ba kade ka ek ba kham jinjar ya bat ka ba kham nama kani ka food ya course kam de ka ba sup te ngingit skam ba ki khana ro ki khana jongi ki de ki khana ki ba start ba ki la ban le kani ka food ya rewat la kata ro kani ka food ya ngiyo jingtip ba umde barok ki college ki bala ban ai ya kani ka food year course nama kani ka food year course kare ka ba kham kongsan bat kabaya de bat kani research honors with research le ki ditang kitu ki
college ki badan arngot kini ki supervisor ki bade ki babla ban pendep ki PhD kini ki babla pendep PhD bat nalor kataro ki di bendan ka 2 years experience te halor haduk mentang yo jing yo ka jing tep ba umpadon uwero kita ki nohikai ki bala la ban pendep PhD ki bala register yala de kum ki supervisor hapo ka nihu te kataro kalong ka ek ba kam ngosi ba mentang yo shai jingtep ba mentaki kena kila ban let tang ka 4 years ka ta ka bayade bat ka honors rekinom yo shu ban let ka 4 years honors with research number ba empat don ki ba register yala de kum supervisor bat kim padon ya kata experience arsnem te kadang kam simpo kanika PG ro ki ong ba nakaling ke university kan sapun bet ya kata bat shushuro kan sa ayangi ka clarification ka ba kam shai hadin enda kila adab ya ka academic council kada ka jongki kalong ba mentangi isai ba hapo kan huru kamde ka kaya kabasuk kabayat bet yati kum kini kisngi ki snam ki bal adap ru pilai isai hapo ki media te ka ka ba kam penslam ya kan ni kalong kawe ka de bet ba nakalian kan university ru ni ba ki kam sim sting ya kan ni kam kimdakin kani ka long ko bagi sim sting ya kani bat sakawiru lada di shisha ka ba kan mesti ka ba la ban kit klik tengi ngit scam ba kila di ban pendap hana duk ka por ka ba biang bat kenang ba kit pensyai ru ki kena ha ka por ka ba biang hoi ka de ka jing bam don jong u vc ha po ka dihu ka ba wat ha ki por ki ba udon ru syam lala ban pensyai syam lala ban penti kena halor kani ka ba shoban implement ya kani NEP 2020 ru te menta ka jing bam don jong i le te kala pen isai shushu ba wat ha ka por ba idi don ru imla ban pendap te menta ba im don le ngim kwa ban khmi lenti i ringen khmi lenti i ya kitu ki authorities badan ha po kani hu na kalian jongi kerpa kena ba kin ya kini khmi lenti bakan sadan kalat kalenti kaban wan hakmat ka jongpi bat ka jingker pa ka jongi ya phi kalong ba snobha khrekot bha ba snobha la ban bat nam du mensim ring na kalian jongi ru ngila persyang bat ngin sadan kata kalat kalenti kaban pli bat hakini ru kin sami hakini ki dayo ne kisni ki ban sawan lada kaya khane ka benta lada uni UVC uni usyuklaro lada udang yai don hang ne bat lada unya don hakini kisnap ki banwan ro kan long ka ek ka basng si ba kan nihu ranking kan sanang hiar shushu henre lada hakane ka singi ka banwan lada uni UVC ulala ban mi nang ni kan anani ka po ka school ba nihu ngan sayo i ki shai ba kan ni kan nihu kan sanang kiu hakisi banwan ber kisni ki ban support na kalian jungi expect college ban ki pensyai ya halor ki kena hali hakabade hayade bat kini ki 1 year 2 year 3 year but 4 years course ban ki pensyai ki bat ya ki kena ru ba lada ki la ya kata ka shis nem mo kata ka first semester and second semester lada ki la ban pedap henre kim la shu ban continue ya ka second year kim di ban du jingkermen henre ki di ban shimno tang ka certificate jong ka first year henre kitu ki bakwa ba second year ro ki la ban yo ka dia ka degree jong ki tang hadu second year ba kitu ki third year ro kinju te kim di ban du jingkermen henre ki di ban pet ban kuli kot bha bat ngin sayo ya kata ka certificate ro na kaliang jong i provinsi ro i ong ba sha ya kata ba ka certificate ro kin sa pen biang markane ka de ka ek ka sin ka baning kong ba ka long ka ba kanu ka jingwan ra ka ba pen kelamo ya ka sistem te kan ha ka bas dang te kan kham e henre hadin ka ski panwan pade kin sa kham ya de ti na kalian jongi te yi kerpat ban in kham le kham pen stat ba kham pen koloi namar kane ka de ka ek ke bala kham kerki namar ba mentang dan stang arbanai te na kalian jong iru i ong ba kini kita yok mensawan hi insa pendap no namar menta kala de ka sni friday te ma kini kita yok ki banwan insa la pendap no ekni Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamen namar kata habathiru atau khau kamlo ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya